Pria subhai fi hane ke por, shagane ke channel jong ka Potternet. Hagane ke step ke bamta leng bagane ke khubor, step ya ke banga wanra ashapi. Ban ngai khublai fi we pui baro hagane ke sngi ke bamta, hag kerteng utrai unom penem jingi u Jesus Christ. Kadap da ke Jesu it ya pi, tadin da kadau ngakren bangai kren ni ke tin ke jong blai, ban ai min sim ya pi. Hapdeng ke jingi atnti ke jong pi, hapdeng kita ke jingi shem ke baper hag jim ke jong pi. Panganget na kasngi shikasngi utrai Ukraine pi lengbag ne khubor bar utrai u I mean sim pi lengbag ne ktien ka ba im ka jong u hang ne kasngi ka pa puli na ka ne ka ka khat bagata ka long ka sam ka ba nyau pho ka khat ban kong ter ka ong tupin kloi a u blai ban plat yanga tupin kloi ban ya rap yanga trai pi hang ne ngi I bo ne u ba ka ang u ne u ba pan ne ka jingiarap u dei u David u David haba shem yaga jinge u David aba shem yaga jinjar u yo I bagita ki nongshon ki wan ban be yo u yo I bagane ka jingyap ru ka wante nadin yaga ba kan thong ya u David u klampai shu sim u David klampai shu breu u klampai shu shanuru henry u kmet ya laki kmat shakilo today ta ka sam shi spar puai kong na kmet ki kmat shakilo nang no ka jingerap jonga kawan ka jingiarap jonga kawan no tribe la thawi ka beneng ba khando u David u ang show blay tupen kloi hanga won tupen kloi au blay ban plat yanga tupen kloi ban yarap yanga ablay tadai ta kwa banang fi ka ne ka ski ka bamanta ta daw ne shakri jong blay u ang show blay bat ngi I ya ka jing plat ka jong blay ya ka jing im ka jong u na ka tersim jong ka jing yap na ka jing men saw na ka jing ja buram Lalau blay ukloi ban yarap yu David ubakot kerpat ya ka kerteng ga jong ka ka banang ifi ga ne ka sngi wanam khot kerpat na gibreu mar gibreu ka sangti ka jongki ka trot palat ka bor jongki ka long limited ka duna ban kamla ban kot ne ban kner shagata ka jingarap ka bapura ka bakila ban ai fi dei do blay wala ban ai pura ya ka jingarap ka jong na ka banta jongpi Bering I yang ni bau David abau kaang on tepen kloi au blay plat yanga tepen kloi ban yarap yanga baru trash shau lawan ban yarap yu David bar ong hang ni ru ong ai ban peleran ban penlengo ya kita ki bawat ya kan sim jonga ai ban pen pai de dien bat ban penjak brom ya kita ki basngau ha ya ka jing pen sneu yanga u David wong ya kita kawai ai ba kan don ka jing pen leran ba kata ka jing pen sneu ya kita ken ki baktong yanga mangatip Lada ka jing kawan menyele epi kata ka jing sneu ki wan ka jing sneu kan sneu hi da ka bor ka jong blay kata ka jing penjak buram ka bawan ban target epi ne buan ban tur shapi kata ka jing penjak buram kan jak buram hi yalade tadi da bangi puli ka ktien ka jong blay gi I bau tra hi unong yarap ubahajan tadi ta ka ang shu tra hala gasngi ka ang ka jing yarap shu wanum sakut tang mensyuyam mencu ngosi hang tu ha jing thia jong pi ban shu yam ha kata ka jaka ka pi train ne ban shu yam ha kata ka jaka ka pi yang ne ka jaka ka pi shong ban shu yam kata ka jaka thia ka jong pi henry yam shu try kang shu blay tin shu blay kong ngala kang shu try bu try ula pan khia yanga kang ka sam ka blay pho ka khot ka ba ar ka ong kum ta tangan puli ka ne ka khot ka ong a try u blay jonga ngala kang hame meru mlaban khia yanga Atrai melakin tiu ya kamen sim jonga naga jingtep mela riem yanga banganom layar shagat liu pi u David abu kaang utrai pen khia ayo balom tangga ta ka babal kaong utrai ulakin tiu ya kamen sim jonga naga jingtep ula dei ban yap reu blay lo pelat ya u naga ta ka jingyap ban ngi hang ni ula ri im ya uru ban nganom layar shagat liu ong nganom layar shagat liu Syakata ka jingsusi, syakata ka jingkuslay, bat syakata ka depression ma. Don buon ba, hagan ka por nga snow, le se piru, pilong kumtane. Namal ki jing ka balaban palat ka jing ing majong pi klem sung to, ani penban pila don ya ka jing pang depression. Pila akhir syakata ka tli, kamen sim jong pi ka don hang ta, ka jingmut ka jong pi ka don hang ta. Andai fi klem sung tu ba pila longkum ta pila ngok balai nga longkum ni balai ngam nang yo tia balai nga syukuslai balai banga wit balai nga thot balai nga shapting
Kadau kalong. Bagaman sim jong pi kala her shata shatlio. Henry aba pi ang shotra. Utra pen kya ifi. Mga subang magkhin jo blay ka ong ni. Kadakot ka basan ka ong namar ka jing bitar jo kalong tang shibit. Ka jing soba jo kadan ka jingim. Ka jingyam kala ban sa shimit Henry ka jing kemen ka one man step. Namar ka jing bitar jo kalong tang shibit. Ublay umdei uta ublay ubabat not ya ka jing duna ka jongi. Lani uba kathang ban pen shitam yangi. Henry uday uba jemnut uba snobha ban isnay. Tading tangi iyang ni magababal ka ong bagataka jingyam kalaban sa shimit pilaban yam ka jingdum ka sa shimit mo. Tang shimit ka jingdum man step ka wan be ka jing shy. Bagalaban long kum tapiyat aga ka jingdum jo ka jingim ka jong fi. Ka mit kalaban sa te ka jingdum kalaban sa shimit. Ka jingdum kalaban sa shimit and Raymond step kan wan be ka jing kemen. Barangay utraun IFI ka step ka bathamay ka jim ka jong fi. Utraun IFI ya ka step ka kemen ka step ya ka ba la refresh fi la pintamay ka man sim ka jong fi la pintamay ka jim ka jong fi. Mafla lat siya nakita ki jing pang nakita ki jing wet nakita ki jing shapting. Pilat nakita ki depression nakita ki anxiety nakita ki jing pang kiba ki doktor ki ay ki kerteng ka jong ki kerteng ki baper. Pagkababal ka kran ni katagong melapin kala jing shot ya ka jing susi jonga melalot no ya ka jang khan jonga bat melapan po yang ada ka jing kemen kenang ba ka buram jonga kan yorwai ka jing ro ame ban nganam snap jar atrai ublay jonga ngan aingu ya me junam bultrai pin kala jing shot ya ka jing susi ka jong David bat lot no ita ki jang khan ki bathar ki bawit haka man sim ke jong o lot no kita ki ek baro balay ba utrai ule gumta ule namar bu David ukang bat u David habaw layo ya kata ka jinkmen lapen kala jing shat ya kata ka jing sonsi jong shim lakut ban shukut no gumtahi Henry uang gumni melapan po inga ka jinkmen kenang baka buram jonga kan yo rwai ya ka jing ro ame habula yo e jing pelat uyo ban rwai ya ka jing ro shautra kadai phi apa filalat pat nang ni kadai phi ban shero yu trai ba fin rwai ba fin pla ba fin pen bana ya ka ka blay ulale bat ya ka ba fin mani ya ka ka ba ulang pagka babel ka ong hang ni ublay jonga ngan aingo ya mejunam tading tanga sngo balada ublay ulale ba fi am ken ba se e jing le ba ka jong blay onum klet ban aingo yu blay junam aingo ya ka jing lesbun ke jong ke im jofi aingo ya kita ki kamba ke bolale ke im jofi banga sngo ani ka por aingo luparu ke ba blay un sale ke im ke jofi pidan magana ke jing pila bandan magana ke jing le ke tin jo blay ka pen shai ka ong ba ke jingdum ka laban sa shimit ka laban sa menta henry la shai kan wan ka step ka ba pernai ka ba dap ru na ke jing kemen ngai tran ker khui pi ni ka por ka menta rin ta wat do men sim utraun pen kloy be ya ke jingiarap utra un pen kloy be ya ka taken ka jing pen em ya pi bat ka yeng ka sam ka jong pi bangangai wanam snoku slai ka ang shau trai kerpat na o ya ka jingiarap bu trai un peleran ya ka bor juga jingdum ka bamut pen peleran ya pi bu trai si shaun pen jaburam ya ka mensim ka bamut pen jaburam ya ka jing em ka jong pi ngai tran ker khui pi ngi dwai ni ka por menta bangai ya dwai lang ba ngal la fim pat pediang yu jisu ka donut pediang no menta ka singi pila ban dwai ban nga ong tra jisu ngai ngo ye me ba mi it ya nga ngi sngo ni ka khubor ka mekran ya nga ngadon na pedeng gi jing ngadon na pedeng gi jing shate ngadon na pedeng ka pop try men pelat nga na ka pop map yang aku try na ka pop penem yang aku try na ka pop sat yang ada ka snam ka jong me go try bagani ka pop kan khot no na do menta jisu melong try jong na do menta ka sngi an buat ye me try ngan long go kan rat uban yaro ba ubada aingo ya ka kerteng ka jong me amen ngwa ban doi nam ta jong piro ne ka por akwa bu blay un slap fi un pen kam fi try ne ka por aingo ye me magada doi bani ki kon jama ba ki lap diang ye me try kio diang ka bor kio diang yo men simakoi kio diang grat ya kata ka jing ya sha ya kata ka jing ai up ba try ka jing kermen na me
try nganget na do mta kasi ki barok ki jalong thamai ki barem ki la do na akmi ki barok ki jalong thamai ngadwai ngar kui fi ba ngadwai ngar kui fi kang wat gu slai try ang ngan pen kloy ka jingiarap na ka banta jong phi un pele ran ye kita ki ba pele ran ye fi banun penjak buram ye kita ki ba mut pen penjak buram ye fi ngadwai ngar khu ha ga tengu jisu longmen but yaine ban shakri utrai yaire ban aingu utra ha ga tengu jisu ngadwai ngar khu fi amen but amen try ngar khu fi una ai bor fi ngin sai shambyang la sai ka sngi ha ko ipat ka khubor step belenta ka buram ju amen